Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai pi baro yang subhai pi syaka batisi TV rengkan berkimat bentar kejanmian kekanyau Tarik Naiwieng arsa pesan. Ngini sedang syua di kimat Khubor na Jylla. Ke All Primary School Teachers Association haka katsan Tarik Naiwieng arsa pesan. Kalalum mi kino hikai school primary banyak theriatai. Halor kimat barang sateng haka Jylla kabalalong ha office trikam jongka seng ha kadai nam song Shillong. Kidukhat jongka Nyau Tribe Integrated Territorial Organisation Shillong City balalam khamat daw organizing secretary uba penshingai nongrum rengkat ka jingadan lang jugidukhat ka Mauyong unit haka khandru Tarik Naiwieng arza pesan haka por kumba khandai steng baji menmiet kila yok bat yaki nongbala ba Jylla halat umsau umyam Ribhoi district kibamdan yaki kot kisla kibapiang Kirio dosman kibamla banithu kila penjat penpra bat pensniu yaki durman badan hakas jingsuk Calvary jongka parish amlaram hakas jingsuk Calvary labu buan teli ki durman bat udurman ubala sha penjat penpra dei uba peni ya ka jingsa nar phna ya jisu Hauni udurmat kirunar kila dung bat pendukut ru ya ka khle bat ya ka kti jong ki durmat da ka ba bread ru shamadan Kanyawasa United kalalong kakenhun man yo ra ya ka nam la du ha ka lumpung yele kai beningkong jong ki kenthei ka balatip kum ka women football tournament alta pesan bala penya da ka West Giant Hills District Sports Association bat kani ka nam la du kalawan hadit ba ka Nyawasa United kala penram ya ka Carpidium da Argul lakaway haga jingele kai final kabala long hamadan kyang nang ba stadium juwai haga khatsan Tarik Naiwieng arja pesan ka mission smile ringkat ka jingatri lang bat ka Rashtriya Bal Swahita Karyakram ka Sarkar Meghalaya lembat ka Dr. Norman Tunnel Hospital juwai ha ka sin ka beningkong kala ai jingsumar ban puj yeki khna ka shintur hapo ka east bat West Giant Hills khanang bakin yopat yagadur ka babhapri Katu ka disnam menshwa ka kunhun yele kai football sunriser veteran kala lecha aizol bizaram banya kun persha ya ka kunhun nangtei ban menta ka kantipan ka kunhun na mizoram kalawan shanong ba Shillong banya kun persha ya ka sunriser veteran kini kidai kirang yele kai sun post nam shaneng ka jingakun kala long harat sun arena Mauyong rem ha ka khatsau bat khasan Tarik Naiwieng arsa pusan Kakashari Special Judge NDPS jongka Southwest Khasi Hills District haka khatwai Tarik Naiwieng ajapusan kala rai penram yau somisan sangma Gopal Borman bat General D sangma da ka ba hukum ban set phatok shi posnam bat nalor kata ladan kuna ru marshilak tingkam marwai bat ada kimla ban siu ya ka kuna kin hab ban shong phatok samar shi benai mentapan inyakmi yakimat Khubor nagari Menjerang ba aduk kerin Narendra Modi hakala singi ublei ulapan pau ya ka jing si ka bakrau halor ka jingyam jingkinong India ki balik pilgrim sha Saudi Arabia ha ka jing tengku kali ka bos ka bakit ya kinong lek pilgrim nagari India kalai tengku berkawai ka trok kit umpnyang diesel ha ka port mistem Hajan Medina Chief General Jong ka kunhun sipai kari India Upendra Dwivedi hakala singi ublei ulayaiban ba kari India kanam aila satya yiki kampentrium kat ba ka jingakran kanaya shakman da ka baong ba ka snam bar ka kimla banya tuit lang rengkan bar ka jingkran ru kan amla ban urlong kat ba ki kampentrium kidang epteng ka anti-terrorism squad kabala kem ya Osama Umar ubalong unong yalam niam na Burma district ha ka Jylla Rajasthan halo ka jingkno ba udei uberon kti bat ka Tarik Taliban Pakistan kalala palat lailak teli kidur pala buri ringkat bat bun ba kapisa bat ki weki kitiar ka office jong ulat ka Jylla West Bengal CV Ananda Bose kalabat ha iki pulen ka Kolkata ban register case ya ka ejahar bat ban sedangno ya ka jingtokit halor ka jingkno jong MP ka Trinamool Congress Kalyan Banerjee ba ka don ka jingsam yikitiar sian na Raj Bhavan ha Kolkata Kaying Bishar Supreme Court kansa sedang biang ban syong bishar hakala singi ublei ya ka public interest litigation kabayadei ba ka jingjabo jong ka air hanong ba Delhi bat hagi chaka kiba marjan Menjerang ba jongka Karnataka Siddaramaya
unsai kendu yang mitrang ba aduk keri Narendra Modi hakala singi ublei banyak keren halor ki babun ki isu jong ka Jylla bakentup ya ka jing balama daki nongrap pai ha ka Jylla kawai ka kali Maruti van ka bakit ki kena skul kalai tengku berkawai ka kali hajan ka kerdop basyakmat jong ka yengsa mitrang ba ka Jylla Bihar hakala singi ublei barok ki kena skul ki badan hapok ka kali ki lai thau na ka jing sao kini par Kylleng kimat Khubor negeri Pyrthei. Presiden jangka South Korea Lee Jae-myung hakala singi ublei ula lej manishim benta haka jingalang ba jangka group of 20 lani ke G20 kabala long ha Johannesburg bat hadien kane unsalit jingoru yakiri sha Afrika bat Middle East ban wanra ya ke jingade kabajan hapreng ke South Korea bat kiwe kiri ke Pyrthei. Presiden jangka Ukraine Volodymyr Zelensky upala lejngo yakari Greece ulaya soy ya ka soskular na ka benta bantiet ya ka natural gas. Da ka jinga soy ya ka soskular ka DEPA commercial na ka Greece but ka Naftogaz na ka Ukraine. Kinsala bankit ya ka liquefied natural gas jong ka America sa Ukraine lingba ka vertical corridor na do ubnay no opera arza pusan hadu ubnay liber arza punrio. Kishipai ke Israel Defense Forces kilapan tikna ha ka jing pelait kerwo ba kilasiat iki anmut kishipai ka United Nations ha Lebanon. Da ka bakam ba kilakum bakla nakada ko jingka dumul o kendau. Palan nyau potuli ki school ha Canberra Australia la batha bakin khan kerdam na ka jinglam barakle lang yo asbestos ha ka dawilan. Ka Sarkar Australia kalau ong banyak puitili na ki Knaip South ki Public School ha Canberra ba ki jaka ba marjan ansa khang tat hadu banda pendam ya ka jing tokin na lor ki jing penan kam shaba palat yo siap barakle lang badu asbestos. Mencerang ba adukuri Israel Benjamin Netanyahu pada Presiden ke Rusia Vladimir Putin ki layakren lingba ka telefon halo ka jinglong jingman ha Middle East. Ka office jong Netanyahu kam shim la ya ka jingtip ka babnia halo ka ni ka jingakren. Daki hajar ngut ki pait ba kilami surok ha Mexico City ban persya ya ki kam Brunei Rusia ya ki kam bamsam but ya ka ni ka jingaki bala pelong daki dekat jong ka Gen Z. Kalau yo ru ya ka jingkershan na ki sengsan Pyrthei ki ba shong ha Kylleng persya. Hendrai ha kani ka jingaki bungut klamen saw but ki bala syakem ha ki bor shing pulin. Ke International Crime Tribunal jongkeri Bangladesh hakala singi ublei kelarai penrem da ka bash penyap ya ka Sheikh Hasina kabalong ka menteri rong ba adu berim jongkeri Bangladesh ba kala syak penhiarkan hadin balalap bakadon kti haki kamrunar persya ya ka hoklong briuman briu ki bayadei bar ka jingpen shitomben ya ki nong ya ki hau benai naitung hadu nailar azab pusau. Karai kala penmi ru ia ka jingya kenat hakari barok kawai ha ka baga sarkar kala hab ban pahara da ki sipai berkipulin ha barok kawai ka nong ba thaka. Tigitu gilong ki Khubor hakimat kimat mandasi. Kublai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.